Ha usnem arhajar katnyo ha kabaka Portugal kadon keji kun Persia ya ka Chile ha kabaka ni kadur kadai jung usnem arhajar katnyo Henry menta kamit katnriu terjun arhajar arponriu ka Portugal kat sedon keji lekai perlok piang Persia ya ka Chile ha ka por kadwe sipawa menta kamit kataru syuaban stang ka World Cup ka badai ka warm up kumban penkre pan mi madan ha ka World Cup Ronaldo la penkre pura pan mi madan ha ka ni ka World Cup bat nakam ta ka Portugal national team gin sayi menta kamit ha ka ni ka jilekai parlo bat haba peit Pakistan sin jilekai bakadu jeng ka Portugal na do khasan trik Oktober arajar pusan bakala ya khajr ka Hungary nang tak Ireland klub limno e ka Portugal ka khatsau trik November arajar pusan nang ta ka Portugal klub limno ek Armenia ka khatnriu trik November arajar pusan da khandai la weikol Portugal ka ya khaj bat ka Mexico hak ar khandai trik March arajar punriu omdon me yobat tap gol ka Portugal ka limno ek USA ka tarik April arajar punriu ara not gol bat ngin se pej sam ta kamit ha ka jilekai perlok Persia ek Chile bat om da kham yo sngew ba Ronaldo kwa ban syong thaj le ne kwa ban syong ben ha ki jing lekai malaki gim da kam ta ka Portugal ndre ha man la ki jing lekai na ka ling jong Ronaldo kwa ba ban mi madan bat ka ta ka we ka de ka fitness jong Ronaldo ka ba om da kham yo sngew ru ba Ronaldo udon ha ka jing minsau kum taru ka ne ka de ka jing sedang sya ka World Cup arajar penru ngin sepej menta kamit la to ka Portugal kum no kan sedang ban yakun ban penkre nak ka World Cup ha ka ne ka jing lekai perlok Persia ya ka Chile ba ka Chile ka de ka we ka tim na South America ka bom yorung sya ka World Cup arajar penru ka ba donru ha kerdan ka ba khadu tam ha ka jing kni rung sya ka World Cup kadai ke tim ke bat telotam ha ka ne ka World Cup qualification na South America ke ba yo khur tang khat weipon nagi khat prasin nya lekai bat ngin sepej menta kamit na mar ba ka Portugal kan se lekai perlok Persia apart ka ne ka tim ke bat telotam na South America play sibon